Ka jing the do kha ha kapung pampanai tang mentau sinem arajar pulai kat hadu ne ubenai bopra kalalong kumba lai sin kinthi bat hakasin ke balai dei ke ba ki nong seng khwai do kha kilayo ban the bun tam e bat kata kalong hadu khat ar kun tau tam barade ban the ye kini gido kha ha ka shipau bat khadoi tarik nai bopra arajar pulai ka badai ke jing pen khre na ka banta ke jing ye kop khwai do kha ka ba on sa penlong haka khat khnai tarik nai bopra arajar pulai kumta perlok rawan ngisu thu ba haka tei ke pung pam pernai kat hadu menta kido kha kila don kumba lai ton tam ye ladangi khen kumba la de banthe bat kibala yo sei de ki rawon haki ni ki benai ki bala de kilong tang khindip e ka jing yakop khwai do kha ka ba on sa penlong haka khat khnai tarik benai bopra arajar pulai ka jing pen khre kala ya chai chai kumta la yo banthe ye kido kha haka shipau tarik bat khadoi tarik benai bopra arajar pulai da lai pick up kido kha blakit bat kido kha kilong da shisha kiba ihun jurut khamtam ki perlok rawan kiba yo banwan sakhi ha kate ke step ha kapor bathe ye kite kido kha ha kate ke jing ye khwai do kha ka ba onsa penlong da iba je marthong iba el marwen iba ilendo iba ar kharkongor iba di walang haringkat bat ki perlok ka dor tiket ha kate ka jing ye kop khwai do kha kalong tang lai hajar tingka shirwang lene uwe kwai bat pnyo perlok ye kini ki price ki ba best pa nag banta jompi ka baning kong pnyo sanlak tingka ka ba ar pat pnyo lai lak tingka ka ba lai pnyo ar lak tingka bat ka basau pindang yo pat shilak ar po hajar tingka perlok lada pin lai ne kita ki price ki ba kham he haneng kidang up susu ye pi sakini ki price ki badon lai peuteli bat kata kalong hakajing yo ka ba shilak uwe urawon balada pilai ni kita ipan kadang don patsa shipau teli kita kalong hakajing yo kaba arpau hajar marwei lani uwei urawan lada pilai pat na katei kadang apat yepi sakani ke consolation price ke badan shipau teli hakajing yo kaba shipau hajar tingka uwei urawan balada pilai pat na katei kadang apat yepi sakani ke wei pat ke consolation price kita kalong arpau teli hakajing yo kaba prahajar tingka uwei urawan bat hakatei ke jing yakop khwai do kha ba on sa penlong haka khat khnai tarik nai ba phra arjar phlai on di tiket luparu haka khat phra tarik nai ba phra arjar phlai haka por arbaje no phaisi bat ke jagai shong nam ta jung pikero perlok rowan la pen khre na ka banta khat sau kan shi uwei rowan ha katei ke jing yakop khwai do kha perlok phi bakan don ru ka lokidro ke ba itnat ha na ka banta jung pi ki perlok rowan bat kunjuru na kamentaki pajba ki bayo banwan saki ha kate kesni bat kedor tiket kalong tang lai spa tangka shi tiket lene sanspa arteli tiket pinyo ka price ki beningkong da ka bolero BS4 lene da ka pisa lai lak tingka nang ta baar pat pinyo san phojar bat ka balai pinyo ar phojar tingka nawa kata perlok katei ki jingi kop khwai do kha kalong ka best pa badlayo ban pniai ru ya kite ki jingi kop khwai do kha ha ka pung pam pranai da kite girang ba ke ba ki ju ai jing shenia balobor ye ki pelok ruan amal kata ki kirpan ye pis sin pat bas ngo ba ban wan ban ai jing kristian ki kumbang long na du mene ba kade ka sin ke balai ka ne ka pung pam pranai ba yo lese piro ha ka ne ka sin ke balai yo lese kite ki lak ki de ki jongpi wala da yo lese pimyo kite ki ba heru kirmen ba ki lak ene ki Cousin Solution Price ki ba kamrit chepo pinyo ban kor hakate ki sin ga balai nam da jingi kop khwai do kha haka pung pam panai singo ba ban num klep perlok ye kite ki khat khnai tarik na ba pra arajar pulai kublai shibon